mana gani kapor kum ki reu dekat jongka balang Presbyterian Mauro mat ki reu dekat ki ba na ki wei pat ki balang ki bala bandon rengkat ban ngi gani kapor ban mani ban syakri ban pendon burom ya ublei badru ban yo benta ha kenika jing seng sakramen tu ublei unkur khu yengi da ka jing don rekat ke jong o ha gani kapor ngi pediang sobharu ya ki reu dekat ki bangi dang sudah pediang ha kanika med balang ka arpo sauterik ngi pediang epi syaga jing selok jong ki reu dekat tu bleun kerku ya ka jing im ke jong pi ka bakin zaman sim pin nang roy ha ka jing syakri ya ublei tu ngin ya pendam ka jing duai au blei buk pau jong i bahabening ngi dona ka yeng ke jong me ban syakri me ban ban yo bentana ka med ke jong me atrai ngila abe ke ni ke sngi kum ki reu dekat jong ka balang ban ngila pen kre ru yala dia na yeng ban mangi kum kinong sarai ru ngila am e kini ke sngi ban mangi ru ngila pen kre yala dia na gabenta kini ke jia seng to don rekat ban ngi to yala mamengi i kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai ban unong penem jongi u Jesus Christ amen ngini syakri yo blade ka bangir wailang ke jing ruai ka bashispa kandai po kandai Perhatian kini ke jing ruai kat kum ke program ke bangila penbet ngakerpat ya itemen dosan jongi itemen dosan AS Lingdo bain sungo bha ban sashim ke pulpit ban ban yalam ke jing pule na kahtien ke jong blai bara ke jing duai ko mau siang na mandai bangan ri hame to ai ka snam bat ka na krung jong me balasum naga pop penkhia senrop do ka jing rem bat bor pop ka jing ruai ka ba shispa kendai pau kendai ku mau siang dan menghendai bangan ri hami tu ayah kasnam ban kaum nakrung chong mi balasum nakapom penki yasen rom duka jeng lembah porpom iki kam pagi di chonga penhun kahukum kimla lakunya smandik lem kecu manjong ngayai miru barokem lapen pon yublei mipen impen teru ru atrai
Tiene por suaven le chuve jing tuai. Ngan pen pule katu bene nak tien ke jong play. Bila bensiam na gospel Yohanes kelenom khalai kat ban kong terter. Nang tak siti ban kong sinokorin. Kalenom ke ba khatwe. Katu bene ki benta. Tien ke jong play ke ongom ni. Te mensua kata ka jing khawai nyam ka jing lait. Habau Jisu latip bagata ka po jong u kelaja. Ba un leit no naganik pertei sukpa. Habau la id ye lagi jong ki badon nak pertei. La id ye ki hadu ke bakun. Te haba kidangnya bam jeng bamit. Habau syaitan la subut lupa. Hakdo not u Judas Iskariot. Ukon Simon bon deno yu u Jisu utip bok paula itino yaki ei baro hakikti jongu bad baula mino now blay bad bon lej un salej no shaw blay u yang joj nagata ka jing bamiet bad ulabu no yala ki jankop bad baula shim ya ka janyat ulapan po yala di Hadin kata ulat hek hak dabur, bad ulat sedang mensaj yaki jat jong kisendran, bad banyat yaki dagata kejanyat, ya kebaulah panpo ya ladi. Anda kumta, wan hau Simon Petrus, util uong hau kotrai, me mesaj yaki jat jonga, ujisu ulai tu bad uong hau. Ya kebanga ngale me mem sempang menta Henry men sa sautu hadin kani u Petrus u ong hau men ya sai yakik jat jonga lano ru u Jisu u yatu hau ladangan ya sai yami mem ya benta setia lembat nga u Simon Petrus u ong hau kotrai tang yakik jat jonga hendai yakik ti bat ka kli jonga di u Jisu ya tu uta yau balapan sum dan kam hendai ban saj yalaki jat teu long khoj barok phar kumta phiru philong kiba khoj hendai barok nabakum tau no ru babam yau nekpu Leneu di yang kena khuri utrai, klem buram kenu long baram na ka jong kata ka met bar ka snam utrai. Handai tu ai bu briun yet yelade. Te anda kum ta tu ai ban bam nau to pu bad bon di nau ta khuri. Tu blei khu ini kenten bab song de por pa blei jing tu ai. Ablay bakpa jengi babneng. Kumne trabi i ngiwan banaingu yemi ni kapor ka bakodor. Jong kani ka singi ka bakra bakentang ka jomi trabi i. Ya ki bakum ki banget ni yoban kiu ka yeng ka jomi. Trabi i ngaingu yemi. Namar malong blay bodorang kat ya ka jing im ka jongi. Malong blay bakar khu yengi. Malong blay bay lam ya kunti ya kijongi. Oh trabi ya kini kisingi baro. Me lakar khu ya kijeng im kijongi trabi ya. Wada pedeng kijeng im kijongi. Kam tam trabi ya kini kacuk kebamta. Kepada na pedeng kijeng le kini kijeng pang trabi ya. Ndainya ingu ya me malong blay bumji no yangi. Malong blay bakir pada yangi trabi ya. Isnai cakna mendorong kat yang ini kapor kum kidut khot jong kabalang trabi. Bangi yo ban wan kiu ka ying ke jomi. Ya ban yo ban simbenta trabi no ukpu ban khuri trabi. Kabalong kadak ke jing sa sitom ke jomi. Mula penjau yo ke senam ke jomi lom kalbari. Trabi ini dua ini kapor. Isnai saj yang ini dah ke senam ke jomi. Bangin long ki beliau tai kendat ki Vietnam ban wana khamat ke jomi saj a tribe i yangi
Iwe paro kiri utkot atrabi. Banginang la atai kendat. Banjai sakri ban pendan buram. Ya kerteng kebakut kecami atrabi. Oh atrabi wala dangilong kibriu kibatingit. Kibriu pop atrabi. Danginget skem. Abang iyo ben simbantan naga meet kecami. Inget skem trai kendat men saj yang i trai kendat. Dakas nam kebakotor kecami. Kerku trabi nam tai pastor. Badan kebenta kebakrau trabi. Man pendap yang ni kenyam kurkom trabi. Isnei dan rekat yang i trabi. Melaban penyat bejai nanti. Jik benta baro trabi. Kerku yang i sisian trai kendat. Habangin mi nagayeng kejong mi. Nginlong kibriu. Bila tahu temah. Dumasim buku jong mi trai. Pedang trabi ini cekor kepan. Nampak keteng try jengi Yesus Kristus ngipan. Amen. Ngi penpau ke jingsungu ya itemen besan jongi itemen besan ES Lingdo I balai lam ingi haka jing pulih nak ketian ke jong belai bara ke jing duai haka ni ke por ngashimi ke ni ke kabu ban pediang sobaya phiki para bangit be ej ki ba dona ke benta ke ba sapo jong ni ke yeng mane ki ba pet ki ba khmi bat ki ba yo snow ling ba ki ni ki kor ki bor jong ke juk ke ba benta ke jing khublei ya phiru ki para bangit be ej ki bala ban ya don benta lembat ngi haka ni ke jing seng link ba ke YouTube channel John Kabalang Presbyterian Mauro ublei tu nang kerkhui phi ngi pediang sobharu agani kepor kum Kabalang ya Reverend NM Yang Rai I pastori basong I basa hakani ke snong Mauro ke jongi hi bat ki khon ki kti ki don kerteng balang bat ngi hang ni Mauro ngilai itu lut nrei kum ka akor ke burom ban pen itu ya I bai long u director John Urban Mission John KGP Sinat Sep ngi kalau ke kam ka babun kam bah badi dangira pru hangthi haka khadar snong district jongka sora presbytery tingi so burong pastor pilala ban pelaj laga jongka por bani don rengkat bat ngi bani harap ingi hagani ke jing seng sakramen ubleu nang kurkhui ke jing syakri ke jongphi ngin sayo ru ya pastor hagani ke kuota ke banwan ya ke jingkren hakawai ni ke jing seng ke Christian Home Sunday ki para bangit beid baro ki balong kiriu dekot joko balang ngilayo ban syong kham kulut menta haka yeng mane namar ba ki kendon bagabu sarkar ki lak ham senjor nak bajulong menshwa ban ngi aingu ba ki don ki bom shimla banwan sakramen hau benai Oktober bat hau benai Desember nrei ki lala banwan menta ngi so kemen ba phila bandon bat ngi henrei la don kinu ki ba shimla banwan namar ka daw jong ka jing ban khia ka jing pang jing shitom te kum bangi juken tu ya phi phila ban pentip shaki the court committee balang lani kita men besan bat ngin sa yawan pat shaka yeng jong ki bangin yo ban ya ai benta le me ki na ka me ke jong trai namar ka dehi ka hok ka jong ki kum ki reud court shaka balang ngam ong ki tu bahap pep na ka benta ka no ka kam yeng kam sem nrei nga ong na ka benta ki bamla shu banwan she jing seng namar ka jing shitom ka make phat sapentip yengi bat ngin sayo banwan ban ai sakramen haki yengi sem ki jompi bat sakaway kabala pensungo hanga da ki kat tu kat ni ki nong yalam jo kabalang ke jongi baki eki barok kilanang ya be ya renti ngilanang la ban yawan jing seng kumne hagi sngiu trai ki jing seng jongi ki shit rem bha ngi abun nre hagi sngi po ya pat ngidang ya duna Tikum ta ye kiriu dekot jong Kabalang nga ai kenika apil kenika jingkerpan bangin sngo bhaba nikit khiaru nagabanta gi jing seng met po ya ka jing seng met balang kenika jing sha ka met jong kiriu dekot bat ru ka jing seng duai hagasi sa jan bat ka jing seng duai kala sngiu blai kito ki de ki jing seng ki ba long ka jingker khu bangin don bat ka jing sngai ru ka balang te to blun kur khu bangin nang laban ai ke jing syakri ke badapura yu baro shitayau hagini ke por ini ruai ke jing ruai ke bashispa nyo pokendai ini syakri yu blai de ke jing ruai bar hadin ke tangin sayo sngo
ia ka khubor na ka khtin ka jong blai nga ai la ka jing la snam koridor nga the ba phi la ban bat yo light na jing jot nga ai la ka jing ayu phin ai nga ka jing ruai ka ba shispa nyo pho kan dai ai la ka ching la snam koridor nga the ba phi la ban ban yo la na ching chong ai la ka ching Shashitom ha la non ha kortin va jinkmen bamuko pen shem klem jinkmen wen nga shitom unsnem no pensayanga lying pasukhaneng badam bambu romplay nga iban wan haplay kichenja kapurtei barungana inoa yupen iyanga lashana marjompi kakoten bang laong kirikam kam ngadi bapen la nadujong na marjong pingasya ayuyanga hensya. Kum kinong syarai juga balang, kibadan benta ban sam nagamit ke jong utrai api kiriu dekot juga balang, ngi pedang sobhai api syakani ke sakramen, ban nganget kani ke long ke sakramen ke jingpen kia nagabenta jong pi, ban ke sakramen ke jingpen thumai mensim nagabenta jong pi, kidan na pedang jongi kibadan kam ke jingpen kia, wanda ke jinget, kani ke long ke atiar juga jingpen kia ke jong belai. Kita nak pedeng jongi, kita don kam ke jing pentemai, wanda ke jinget, nginget bekini kin long ki atiar, jong ke jing pentemai, ya ke jing ke jong pi. Kita don saut lagi kubur sakramen hagani ke senem, kiba ngalapan kre bangan keren, bat barok kini adai, bat ki jingja, ha ka jing kawai, kaba khaddo, ha ka la sapa, ha ka kamera ka bahaneng, hagani ke senging ini keren syapang. Bau Jisu usat ya ki kejat jong ki senran. Hakawai pat kapor ngine keren syapang. Bau Jisu ya tu lupa. Ya kajing dino kajong Judas ya u. Hau benai September ngine keren syapang. Bau Jisu ya tu lupa. Bau Petrus len ya u. But hau benai December haga sakramen. Ngine kami ya ki senran bakia niap deng jong ki. Manu ubak rautam napdeng jongki. Hakani ke sakramen benai maj.
Kapang pedeng juga kubur kalong Jisu pensat kejat ialah kisenran. Bat kanong rim na kaktian ublay kadai Yones lenong kabakat lai kidukot iway hadukat nyaw. Kato kabenta kabay temen basanjungi ila pulih menhne nganong pulih syo repetib lot kejing atuk hanaba habakidon hakataka kamra kabahaneng nakabenta kejing kawai kabakat do amdon syakri amdon marau bansat iki kejat kisenran kimtre bansat iway kumta kaladayo Jisu bansat iki kejat jongki hakikat tu kat ni balang kidon ka jinga sengkerpang haka sngi palai shua ka Good Friday kaba latip kum ka Monday Thursday ki balang Presbyterian Church of God bat bun ki badon shani kim jurake ya kane ka Monday Thursday henrei kidon ki bai pat ki balang ki barakhe kane ngapuli men shua ya ka Bachelor of Divinity BD ha ka seminary jong ka balang Methodist ha Jabalpur bat ki judon ki jinga sengkerpang ha ka Monday Thursday ka sngi palai shua ka Good Friday ha kani ka snem arajar arpuai kani ka Monday Thursday kadai ha kani ka sngi palai ka banwan shitrek jong April kai ka jinglong kerpang jong kani ka Monday Thursday kadai ha kani ka Monday Thursday bau Jisu usat ya ki kejat jong ki senran ki jong u kadai ru hakani ka Monday Thursday bau Jisu uai ya ka hukum ka bakrau ka jong u ka hukum ka bathmai nga aya phi to iet iwei kum bangala iet mangaya phi kum ta phi ni iet iwei dakani baro kin ito ba philong ki senran ki jonga haka ba phi iet iwei yonis khat lai lenong ki dekot lai pusau lai pusan kani kadi ka hukum ka bau Jisu ai bat haka ktien Latin hukum kadai mandatum ka hukum ka bola ai Monday Thursday ka hukum ka bu ai haka sngi Thursday shua ka Good Friday ka long ban iet iwei bat ban shakri iwei haga por jong Jisu bat ki senran ka jing sat kejat kalong ka rukom habaki briu ki rung haki ye ki sem mangi nyat kejat haki dormat hakmat ye teng ila klet ndrai menta ba wan kani ka khlam bat babu ki kendon ka sarkar ngi di nyat kejat hang ti akhmat namar bangi phong juti ndrai haki tu ki por ki jong Jisu ki briu kim phong juti ki phong degi sandal namar taki kejat jongki ki jaklia ki bit pum bat ndala slap lele ka khti namar kata dei ban sat iki kejat ndarung haye kani ka kam sat kejat kade ka kam jong usyakri ubaritam kade ka kam jong umarau keleng ka himarum bat ki briu ki ba khamrit khampo ki sngu thu ela ka jong ka kamram ban sat yaki kejat jong kita ki ba kham krau ki ba kham long halor ki brio ka tu ko por namar ba kim phong juti kim don ki kejat ki ba bhabrio ki ba itanat kum ki jong phi baro nrei bapli haga jing phong sandal ke jong ki long ki ba pat bat ki ba pedang bat ki ba bun ki jing bambiang yakum kita ki kejat dai ban sat habarung ayeng kade ka kamram jong brau kade ka kamram jong syakri nrei utrai Jisu ula shim ya kane ka kam ban sat ya ka kejat ban sat ya ki kejat jong ki senran ki jong u balai bau Jisu shim ya kane ka kam ram ka jong u merau ka jong u syakri ubaritam u Jisu kwa ban hikai ya ki senran jong u ya ka wei ka jing hikai ka bakrau bat shim ai tang diki kentien henrei daki kam kumbangi atip kadon kutu ka jingong ki kam ki keren kham jam ban ya ki ktien pilai osngo am kata ki kam ki keren kham jam ban ki ktien hang ni ru Jisu upen i da ki kam ki bakeren kham jam ban ki ktien ki jong u ki senran ki la kendet threat
Habau Jisu la kata iki kejat ki jongki ban sat no ia kata ka tingit baro ki ong Jisu wat num kata mame ia ki kejat jongi Jisu wat num sat mame ia ki kejat ki jongi Nreu Jisu uong shongkhop ngan sat manga ia ki kejat ki jongpi ukwa ban penrung ka jingbut jongki baragi dokno jongki ba ka jing iwe kamut ruban syakri iwe daga mensim chong ka jing sngorit baru Jisu la sat ya ki kejat jong barok ki senran jong u wat ya ki kejat jong u Judas ru u bau latip lupa bar u layatu lupa baun sadino yo u wat ya ki kejat jong u Petrus ru ki bau Jisu latip lupa baun sa lenno yo hakatuhi kamit bar u ban sapet no na u Jisu Daulah sa narpna uji sula iet igi senran haduk kata-kata baula kloy ban syakri ya baro wat yauta uban sa lenno uban sa dino yo u ban yauta uban sa no parlok yo u kumu Petros kani gede jing iet ke uji sula panpau bad dai kani jing iet ke ba kren yangi bangingin la ban ai ke jing syakri iwe Kadai-kadai ke nuksa ke jong Jisu, kabala perlong yo Graham Staines, u pastor Graham Staines, bat ka Gladys Staines, bat kinlait ban sat yaki kejat, bat yaki jingmong, bat yaki sok khliang, jong kitu ki bapang yang lengkut ha Orissa. Hoi ula syak peniap, Henry ula syakri kat budang im, bat ka Gladys Staines ruka bateng bat ai ke jing syakri. Ya kita kibadon kani ka jingpang yang lengkut. Kani ka ju ka jing it ka balapolong yo John Roberts ban Syakri. Ya ka jat benriu khasi penar. Hapadeng ka khlam ka balawan. Hadien jong ujumai ba kat praspa kandai punyo. Bat ru hadien juga revival kat kandai spa san. Kat kandai spa nyo. Barok ngitip yo John Roberts. Ngi ai kerteng ka seminary. John Roberts Theological College. Bat ngi ong udu kupa. Jongka literature kasi bat ngi ai buram ya u repetip nehem ula ai ke jing syakri ya ka jat mere kasi penar ke jongi ban sumar ya ki bapang ke basitom pitip nehem kumnu uyap unu sahab John Roberts uyap namar bula syakri ban sat ya ka kejat jongki kasi hakapor bakawan ke jing pang khlam ban sumar ya ki ban uyap na ka khlam haga snem kat kendai spa pra arpulai tarik ujulai kat kendai spa pra bad uniu sahab John Roberts la tep yu haulum hang the ha nong saulia ukun jong u Freddy Buck ru badang red uyap lem hakata kapor baja ka khlam la tep langeki hang the sora kibara syakri ka jat menriu jongi da ka basat yaki kejat da ka basumar yaki bapang hakapor jong ka khlam kan nungut nangi yang ni ka balang mauro bat ki para banget ki ban ki wei pat ki balang ki bakloy ban iet iwe ban syakri iwe kat hadu ban sat iki kejat ki jongki kila bandon ki breu ki ba phim so tonat ki breu ki ba thmu persha epi kombola thmu Judas repi kloy ne em wat la ka taru ban sat iki kejat jongki namar kata kamat ka baningkong ka bangilei hang ni kalong baga jing sat kejat ka sakhi ya ka jing jeliu jong ka jing it ka jong Jisu ya la ki jong senran bat ka jing snauret ka jong u ka jing penrit ria ya la de baun wan ban ai ka jing syakri yangi kamat ka baar ka jing sat kejat ka sakhi bat ka yeng na ka benta ka jing sat no ikipop da ka jing yap u Jisu halor ka ding na Kalbari Habau Jisu la poe ki kejat jong Petros ban sat eki. U Petros wong kenrat menum sat eki kejat jonga. U Jisu wong mem so thu e ke ka bangale menta henre hadien men so thu. Lada ngamyo ban sat eki kejat jong me mem don benta lembat nga. U Jisu ule e kani ka kam daki artali ki jing thau daki artali ki jing thmo. U Jisu sat iki kejat jong ki senran ki don artali ki jingmut hagani ki jing sat kawai kalong ka jing sat ban pen khoj na kata ka tingit ka bala sok iki kejat
Kabaula penrit ria yala de daga jing iet ba daga mensim ban syakri. Kabaar kalong ban sakhi ya ka jing saj daga jing yap ka jong u daga senam ka balami halor ka ding na Kalbari. Baro a Palestine ki don ki kejat ki ba pum bat ki babit kti mdan uweiru uba khoi kejat ha Palestine. Hangi baro ki ba khoi ki kejat kamta ma bengi lawan kum ne naga benta ka sakramen ka jing khawai utrai ha Palestine kamla banlong namar ba ki phong digi sandal namar ba ki surok ki ba pum namar kata don kam ban saj be ki kejat jongki kumju mangiru habangi wana gani ka por mdan uweiru nangi ubala ban kam yala di banga khoi lut ka do not bangam don ka weiru ka jing tingit haka mdan ka weiru ka bala ban kam yala di banga tinga biang lar pi ong banga tinga biang kata te pi don kam yusho ya ka sakramen ka jing khawai trai manga bat mangi ki badon hang ne khmat ru ngi phla bangi long ki ba tlot ki ba duna ki ba swai dai namar kata bangi wan ban shim menta na ukpu bat naga khuri ujisu da ka jing sat iki kijat regi senran usakhi ba usat regi doknot ki jongki na kata ka pop ka ba sno rdin bat ka ba tebit ya ka doknot jongki baru jisu ule yakane da ka ba ute ya ka tawel hasengkai jong u te jan hasengkai jong u ban sakhi ba ukloi ban ai ka jing syakri ka ba ritam khnang ba kini ki sanran jong u ken yo ya ka jing bet ka jing biang ha ka jing em ka jong ki bar ka tu ko umru ha ka dabor ka sakhi ya ka snam ka jong jisu ka ba saj phar na ki pop ka jong ka jing pen kan tang khoj ka jong ka jing pen thamai ka jong ka jing pen khia kata ka di ka ka ba jisu ula penon kamban saj ya ki kejat jong ki senran ngakwa ban kili phi hato la saj ne em ya phi daga snam ka jong khon lang brot hato philaman ne em ya kata ka jing pen khoj ka ba tuot na Kalbari ka ba long hakmat jong ya ka por ya ka bangi idei tang ban shu pediang u Petros u bun kentin u ong yu jisu wong em kenrat wat num saj ki kejat jonga uyai ban ne kata kadekot ka ba pra jisu ong lemdang saj ya menum dan benta hanga u Petros pedang dalos ngutu kata uang ko trai to pensum no yanga u Petros da ka bura mu kham krentam hi hakanu kuno gopor nengkong show ong wat num saj ki kejat jonga dau jisu ong ba ladangam saj menum dan benta bat nga u Petros uang to pensum yang abrok shimet uji suang mdan kam kata ke jing pensum namarkan ni ke jing saj kalong simbolik kalong gadak ka syabar kalong tang gadak henry ka pen i ya ke ba jeliu ka bangan le hapok jong me bat kum ta uji su layo ban saj iki kejat jong u Petros kumbo layo ban saj ya kidok no jong ki naga pop bat naga jing tingit baro bat dei namar kata bengi ruai kitu gi jing ruai ban sat ka tho jonga sa tangga snamu jisu ngiar ruai ru to wan sat haga snamu kon lang brot ngiar ruai ru ka don ka wa badap da snam blami na Kalbari ki nong pop ki batungit tam haka kin khoj kin le kasnam ka jong jisu kadang don hadu menta ban saj parigi pop jongi baro bat ban penkentang khoj yangi kamat kabalai bat ka bakhaddu balai ba amdon syakri balai ba amdon merau haka kamra ka bahaneng ban saj iki kejat jong kita kinongwan bamja haba pi penkre ban khat bamja yano pila de ben penbiang te yau syakri syakor uban saj iki kejat lar ki khot bamja ya no ya no hi jongki phila di ben penbiang ko tet phila di ben penbiang ya ka tawel ban banyak kti hagani juk menta phila di ben penbiang sanitizer bakin spray
ya ki jongki kita ki long ki badon kam juro ba pen kre ga jing khawai la dei ban pen kre lupa yau syakri yau merau ban sat ki kejat jong kita ki bawan syaga jing khawai nre mdon bat ki nong thok commentary ki ong ba ka don ga jing mut ka bajelip ha ka ba mdon syakri mdon merau ha kataka jing ya ba mit ka ba khaddu ha ka kamera ka ba haneng le siu Petros bar uyoknis ki balong ki nong pet nong khmi jong ani jing khawai le si ki la klet ban bu yu syakri lani le si uji suhi ula pha noi tau syakri ong khilet no mame ngim don kam ya me un kelimo u manu ban sat uji suang melelai ngilatip mangi manu ban sat ki kejat ha ka jing bam don ka jong u syakri u ban sat ya ki kejat kalamut ba kita ki senran ki de ban sat ya ki kejat iwei ya iwei pat kajulong karukom kum tahaba amdan syakri kamut ki badon nang tahi uwei naki unshime ke jingke kle ban sat ya ki kejat na padeng kita ki senran jong jisu khat arngut ki don mdan uwei ru bakloi ban penpo ya lade mdan uwei ru bakloi ban penrit ria ya lade ban sat ya ki kejat jong ki wei pat ki para senran ka gospel Lukas nangi pule kai ayangi ya kadur hakatuka kamra ka bahaneng haka jing ya bamit ka bakhaddo bagi senran ki ania padeng jongki wei bakrau tama padeng jongki uji su pen kre ban lek ka jing yap ndre maki pat kim perkhat naga benta jong u kim sngokhya naga benta jong u ki ya kali pen ban padeng jongki wei ban shong akti kamon ban shong akti kadiang wei ban don ka kerdan hakata ka hima kabansawan kim perkhat ya ka jing sha chitom bat ka jing yap ya pli jong kenra jongki ki perkhat ya laki jongki jing yok kenti ya laki jongki kerdan ha kata ka hima namar kata kim kloy ban syakri uwei pa uwei naki ki ya matla ya kata ka dabor ha ka balabu ko umbat kata ka tawel ban sat iki kejat kiyat matla kile kumbam yoi dai hakum kata kapor bau jisu shime kene ka kabu ban hikai bau long mau syakri chongki senran baro kajing long nong yalam kamut kajing kloy ban syakri yakiwei ban ai yaki ka baki don kam hakawai pat ka seminary ka banga pule naga benta ka MTH ha United Theological College Bangalore ka motto jongka college kalong hagaktin Greek u diakon thenai ala diakonesai hagaktin pareng not to be served but to serve hagaktin khasi om ban yo syakri henry ban syakri bat ki jupen ken mau ngi kinohi kai man kapor habangi puli hangta ba phi puli ban long pastor kumne phi puli ban long nohi kai hagi seminary kamdai ban long khrau ban long kenrat halor kita ki balang ke ba phi pet nikni henry ba phin long u syakri ba phin long ka syakri om ban yo syakri henry ban ai ka jing syakri yakiwei bakani kadai om tang ka moto jong ka wei ka college henry kadai ban long ka moto jong iwei pa iwei ru bangin ai ka jing syakri iwei namar ki senran jong jisu ki de ban kloy ban ai ka jing syakri yaki badon kam ban ai ka por ka jongi na ka benta ki wei larang ibun kam kat no noru ban bati ka por ban yarap ki wei ban ai ni ki jing ker khu ki jong blei ha ka jing im ka jongi ban yarap lem yaki wei bakin yo e ka ta ka baki ki don kam bahang no bo blei ula bu engi bangin yo bangin syakri yaki kani ka khubor jong ka Monday Thursday hagani ka sngi Thursday ka ban wan shitareng April second mau by pastoral kren sapang ka jing sat kejat ka jong jisu ya ki senran ki jong u ka jing penrit ria ka jong u yala de komu syakri ka jing sakhi ka jong u ya ka snam ka ban mi na ding na kalbari ka balong ka jing sat ya ki pop bat kani ka mat ka balai kumno bau jisu ulalong nong yalam da ka bau syakri yala ki jongki senran lara kalong kumta le si don na padeng jong pi ki bakali
Te balai bagi pastor jongi kim sat igi kejat jong ki reu dekot kum balale u Jisu. Balai bengim don kani ko rukom sat kejat ha ki balang ki jongi. Ki don ki balang ki ba but ya kani ko rukom sat kejat. Lada don kani ko rukom ha ka balang Presbyterian jongi ngarung an keloi ban sat igi kejat jong kita ki bawan kum ke rukom ke bau Jisu labo. Lada ka don kum kata Henry namar ba kam don kam dei hiangi ban le khla e kani. Henry para bangai ba e para reu dekot tos ngau tho e kani. Baka ei ke balale u Jisu kam dei tang ka jing sat kejat kum to. Henry ka kedau ya ka jing long man sim. Ya ka jing dei jongi bat ki wei. Bangin kloi ban ai ka jing syakri ki lah ka nu ko por. Haba pisem u para lani ka para hau Chris ki ba shem jing e. Ka bagi don kam dei ka jing sat kejat. Ka bagi don kam kalong ka jing sumar ki. Ka jing ai dawai ki. Kajing yalam iki sa hospital kata gadi kajing sait kejat iki tus ngau thu ikani habadon upara uba thengan uba sliang ubam don jing bam habadon ka para kabasyam lanot halaka jong jing im kim don kam ya phi ban sat iki kejat jong ki reki don kam ya phi ba phin yarap iki hakadu kunu gurukom kaban long ke jing kerku naga benta jong ki kataken gadi kajing sait kejat ya lau jong para Ngiyu i mencem senem abawan ke toko lockdown. Bo na pi laya sat iki kejat jongki para banget. Bat jongki bana ki wei pat ki balang. Ki para snong ki para thau. Bat katno ki layo ya ke jingker ku. Ngindon ke ni ke mensim. Ban ai ke jing syakri ya ki wei. Ngindon ke ni ke mensim. Ban penderit ria ya lade. Ban ai ke jingker ku ki wei. Lingba ke jing syakri ke jongi. Kaddo ngipet nuksana u Jisu ubala it ingi haddu kata-kata om tang bola sat iki kejat jonggi senran henre ula penmi elaga jongga senam halor keding na kalbari bau ni sat iki dokno jongpi bau ni pengentang khot iki jingim gi jongpi daga senam ka bakor ka jongu u khot ingi menta ban shim menta na kane ka met ke jongu u kpu bayeng na ka benta ka met jongu ka bala penken na ka benta jongi Kakuri ka bayeng na kabenta ka snam ka jong u kaban sat par ya ki pop ki jongi u Jisu kwa ban sat igi do no jong pi menta ki kloi ne em ban pediang ya ke ke bau Jisu u terwa pi u bleun kur ku ingi lang baro lingba ka ni ka khubor na kabenta ka buram ka jong blai amen. Hagani ke por ngin ya betengi ke jing syakri jongi ublai da ka bangi ruai lang ke jing ruai ke basis pa prapuai hadin ke ni ke jing ruai nga kerpat ba pinum pat song ndre ba pin pai sha ka jing pla ke jing ek apostol ke ba persha ke jing ruai ke banengkong bat ngin se spell lang ya ke ni ke jing pla ke jing ek hadin ke taru nga kerpat ba pinum pat song ndre ngin yo ban duai pengentang yo kupu bat ya ka kuri bat hadin kata ngin sesong Batkat benginang ruai kini ke jing ruai nga kerpa di kitemen besanjungi bakin sngo bahaban sayarap wan weng ke jingka na kami kadon kawa badap das nam balami na kalbari kinong pop ki batung itam haka kin khot kin li ke jing ruai ka bashispa prapuwei Batam tas nam plami na Kalvari Kinom pomki patung intam hakaken ku kenli Hakaken ku kenli Hakaken ku kenli Kino
tam hakaken ku kenli unong kam sniu balasudin Hashem kanikawa yaga batu ngin kong mau on pen kun par haka on pen kun par haka on pen kun par haka yang batu ngin kong mau on pen kun par haka. Ka jing pla ka jinget apostol nganget hau ble unong tau ka beneng bat ka kindau kon batang marwe jong utrai jongi ubalapun dau mensim bakoj ubalak kamari santi hitom hau Pontius Pilat lasa narpna yo ulayap bat latep yo ulahyar shekiriw yap ulami pat nakibayap hagasngi kabalay kiew shabeneng bat ulasyong hagakti kamon ublay or baro nang taon wan ban bishar ya kibaim bat nganget hau mensim bakot kabalang bakot shitelup kaperthay ka jing ya selok kiriw kot ka jing map ya kipop jing mi pat bat ka jing im bam jukot amen tungin ya pendam ka jing duai au blay buk pau changi babning yango ime ko try ba melakir ku yingi daga jing dorkat ka jongme ha ka ni ka jing ya seng ka jongi ha ka bangi rakhe ya ka sakramen ka jing kwai try bangi kerpat ba men don rekat bat ngi ling bau kupu Bamendon rengkat bat ngi lingba ke kuri. Bakini kinlong ke sakhi bat kidak kishin. Jong ka ment ke jong Chris. Kabala pen ken na ka benta jongi. Bat ke snam ke jong Chris. Kabala pen mi ban saj pari ki pop ki jongi. Halor ke ding na kalbari. Pen gentang ko try. Habangin shim yeki. Ngin long ki babit ban yok benta na kami ke jong me. Pen gentang ko try. Yang kum kinong sarai. Habang itur siya kini ki bakhoy ki bakentang kasnam ke jame kan pengentang ki dok no jangi kan pelongi ki babit bangin ai ke jing shakri me daki met ki batalot ki baswai ki jangi ngi aingo bami sngo ki jing duai jangi yakini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai bat unong penim jangi u Jesus Christ amen sobaban shong Kaktian ke jong blay ke ong kumne. Na bangala pediang na utray, ya ka bangala IT pateng ruhapi. Bau Jisu bau tray, hakata kamit, hakabaladino yu ula shim yu kupu. Barhabaw lalangu ula kedia. Baru ula ong, to shimpi to bam. Uni ulong kamet jonga, ya kabalapan ken na kabenta jong pi. To le ekani, ya kaban ken mau yanga para gani kapor mangaru kumu shakriu baret ujong blay nga shimi nukpu daga jingsong to bangalong unong pop ubakraw pat nga don kam bau jisun kit un ba yeki pop jong halor ka met jong para uniu kupu balak kedia u yeng sakhi ya ka met ke jong jisu ka balapen ken namar ki pop ki jonga tu blay ni rap yanga
habang pendep ia kani ka bentah ka bakentang. Jisu ong kani kalong met jonga kabala penken na kabenta jong pi tule pi kani ban kan mau yang Jisu ong kani kalong met jonga kabala penken na kabenta jong pi tule pi kani ban kan mau yang kumju ru ya ka khuri hadien ka babam jamit uda ong kani ka khuri kalong ka jutang ka batmai daga snam ka jonga ya kani tole phi katno sin ru ba phidi ya ka ban kan mau yang parha kani ka por mangaru kumu shakri barit e ujong blai na shime kani ka khuri daga jingsau tho bangalong unong pop uba kraw uba don kam ka jing sat ka daga snam ka jong Jisu kani ka khuri ka yang sakhi ia kata ka snam ka koridor ka balami na Kalbari nagabenta ki pop ki jonga tu bleu ni rap yang habang pendep ia kani ka benta ka bakentang Jisu ong kini ke khuri kalong ke jutang batmai kepada ke senam ke jonga tu le phi ke ne ban kan mau yang Jisu ong kini ke khuri kalong ke jutang batmai kepada ke senam ke jonga tu le phi ke ne ban kan mau yang namar katno sin ru ba phia bam yu nuk pu bat phia di ya kani ka khuri phi pen pawe ka jingyap utrai tat enda unwan agani ka por ngin yo ban sam ya ukpu ba ka khuri nengkong ya ki badan agani ka platform sakalyang kamon ke jonga par hadin kata ngin se yo ban sam ya ki wei pat ki reud khot na kerpat bangin sobhaban lip shwai gini ki fan bat neladet ban sam yu kupu pat bangin sa pen ne biang yaki
ki para riu dekat jong kabalang hagani ke por ngin sam yukpu bade ke khuri shaphi bat ngi khot ya baro ki riu dekat jong kabalang Presbyterian Mauro bapin soba bani shimenta ki riu dekat ki bani ki wei pat ki balang pin ngau trai ban shimenta na kami ke jong trai namar kani kamde kami jong kabalang Presbyterian Mauro kani ke de kami ke jong utrai ki para riu dekat jong kabalang nganget baro ngilayo benta na ukpu bat naga khuri ndre la raja ngila kumya la yanu bat ba phim shim yo benta na ukpu lani naga khuri lani na baro artli akarpat phinum soi ai ndre phin pini dak dakabara laga jong gakti baro ngilayo benta naga mi ke jong trai to blei un ker khoyengi hagani ke por ngakarpat bengin ye yenglang begini shimata ke jing duai trai bar hadin kata ngin saka no ya kan kami ke jong trai tung ini yang lang baro kpa jongi ubah long ba tengge jong me to long komon ke jong me ha ka khndo kun ba beneng imenta ke jing bam jongi kabala ke sngi to ma bringi ke rangkan ke jongi to mangirngi ma yuingi what elamingi simpan shoy rei sumaringi ne basnil na bechome long kahima bor bat kaburam ro Allah kerta amin so ngi aigo yu blei ubala don rengkat bat ngi hakane ka jing sam ke jongi yau kpu bere ka khuri na ka me ke jong trai blei un kur khuyengi te hakane ka por pat nga kerpat yai teman besan sekretari jong ka balang teman besan IW kharsa no be ai gi jingpen bana bar hadin ka ta nga kerpat gi asha skin sa wan lam gi jingo bar nga kerpat yai wei pat di teman besan jongi teman besan Dr. Ola Mare bain sngop haban sa shimi ka pulpit bat ban sa duai pen gatang yegi jing aingo ki para bangin bi haswa bangin a yegi jing pen bana gi bi de bi program kadon kini gawai ka jing pen bana kabiyade bat kini ka kot ngilabu hang tai habar kalong ka ba don kam na ka banta jongi ki yeng ki sem hapo ka balang bangin yo shikopi kawai ke yeng tingi kerpan yapi ke bawan arngut laingut nagaju ke yeng subha sim tang kawai kenang bangini yo lem haga jingi sing kabaar kabadai na kabanta kadong kabaserum kini ka kot kadai kabalapan mi da kamaulai presbytery haga balat ho hangni ya ka jing hikai ke ktian ublei halor ka songkha songman kaladon ka jing penkela jong kari ke jongi kari India ya ke Indian Penal Code ke nombor kabalai spa nyo hagasnem arajar khat pra bat kani ke jing penkela kadon ke jing tingkho bat kiru kompanya jong kabalang hagajing dei bat ke songkha songman kumta kamolai presbytery kalapan mi ya kani ka kot kaban ai jing pensha yengi kum ki kimi ki pa nagabanta lagi jong ki khon hagabe dei ban ka kam songkha songman tingin le kumta ba nginum yara artli ka kopi nagabanta ka wei ki yeng subha sim tang ka wei nagabanta ka wei ki yeng ka wei pa gajing penbana ka long ngila penbana hagani ka tiyo ka baladem ba ki paramansim ki ba koridor ki ba don
hang thi hapaham jula kalengkha mission jong kabalang kidon kam ye kijan bakin phong shalom selengkha lani hayeng hasem ngilapun bana bagi para bengit kibadon kijan ki bampendon kam su kijan phong na gabanta ki rangba lani na gabanta ki long kmi lani na gabanta ki samla kentei bat senrang bat kumju na gabanta ki khna bat ki khon ret jongiru kat ki bangila ban ai ngin subha ban pan poi kita hangni hayeng jong iba pilos kharjarin khnang bangin yo ban lum ban lang yaki bat ban ra sapham jula hagatayo gobaning kong jong niu banai April te subha bu jingbot yakani kibadon kini kijan bat kibadon ru kamen sim ban ai subha ban le kumta kawai pade ke jing pan paul jongi kum kabalang ke jing sngongu yakini ki khon samla jong kabalang ki balai rab ban bo bej bo renti yangi ke bawan sigi jingi seng hangtai habaranda jong ke yeng bani ha kabale ya ka batho kerteng bat ban saj ikikti habangi rong siyeng bani kini gede ka benta ka bakrau ka baki khon samla ki rab ya ka balang na kapor sigapor ni pan pau ka jing sngongu ye phi bat uble un kerkhu ye phi na ka benta ka jing sakri jong phi nadu kani ka artarik ke singi tho ding lani ka good friday kin sadon de ki wei pat ki ban simti ye kani ka kam ha ga ban penbiang ye ki jing don kam hang tai habaranda ki program jing sing ha kani ka singi ki long kumdi ka jing sing kan thei ka nom dong jing sing samla ha ka por san beji ibani lam ha ga ba police dang batwai ilong imis ibadon bok warjri Barinong kren i Mr. Daminod Mauri. Hagamit balang life way terik mentau benai nyin yo sngo ya ka way pat ka subject bar kani ka subject kamdon haga program ka balasam se ki yeng ki jongi ka subject ka ong uno ru ubandi nagatang ka ya ka bangan ai ho unom sliang lano ru ya ka bala sim na ka gospel yo anes kala nong ka basaw ka record ka bakhat saw bana ka ju hi ka thim ka jingjit bat jingkhot blei sa ka jing panim ban kren ni ka subject di pastor jongi reverend dan sim bari nong police sedang badwai in long images bitalin wa lang ngi kerpan igi para bengej kumbala ong di pastor ngin ya le sitom man pelaj ka por jongi ban poi segi jingi seng miet balang namar kalong ka badon kam yingi giriu khot badru ka jing mentoi ka bakrau ha ki jing im ka jongi ha ka singi tho dieng artarik ka dei ka singi good friday ha ka bakum ka balang situlup ka perthei ni rakhi ye ka jing sha sitom ka jong utrai jongi Jesus Christ halor ka ding phna ka jing seng jong ka balang hangni kan long ha ka por khadwei biji ibani lam ke jingi seng in long itumen san jongi timen besan PS Karnayor ibalong vice chairman jong kabalang nong yalam jingwai Mr. WM Ramsdam organist Mr. Balmi Lingdo nong pure nong police dang badwai Mr. BG Momin kandon ke jingwai kerpang naki samla senrang jong kabalang kata Gamil voice badru ke jinglum ye ki jing aingo bad jing pengentang dai temen besan ES Lingdo inong kren hagani ke jing seng in long irreverend OP Pathau ibalong pastor jong kabalang jiao haka sngi utrai haka mit sin sa jan laitering ngin yo ya ke jing seng duai iban pulis sedang badwai in long Mrs. Yupinia nong room badgamat jing duai ke long nagabanta ke Easter Sunday haka sngi utrai menstep kajing sengkna jong kabalang kan penlong ya ka resurrection sunrise service haka por henriu biji menstep sun sitting kandon kajing rai penrem sim hapok kajing lam Mr. Rodian Karsa no henriu biji kajing seng inong yalam ilong chairperson kajing sengkna nong yalam jingruai Miss Ladiang Hun CMD
organist Mr. Damishwa Lalu, kandon ka Bible recitation, hapo ka jingilam imes in dalam pertu, but Miss Refi Gracia Karbuki, inong dwai imes iba shimti inong tudu, kandon ka jingwai kerpang na Mr. Wonder Star shooting, but kadon ka choreography, banle da iba palay karnayor. Iban ay yaga kubor jingmi pat in long itiman masan ES Lingdo. Hakapor si po si ting menstem anilam yaga jingi sing day pastor jongi Reverend Lindans Iem nong ilam jingruai Mr. S. Martalang organist Miss Karin Nongrum Nong Pulis Sedang Badwai Mr. B. Wan Yang, Jingwai Kerpang Naga Group Song Kejingi Sengkena, Nong Dwai Jing Aingo Teman Mesan E1 Swen, Bad Inong Keren Ipro Pastor Sam Kupar Swear. Kejingi Sengababot Hakapor CBJ Siteng Banyalam Dai Pastor Hi, Nong Yalam Jingwai Mr. B. Warjri, Organist Mr. Balmiling Dok Nong Pure, Nong Pulis Sedang Badwai Mr. HPCM Jingwai Kerpang na kisamla kenthe jongka balang ka female voice nong dwai jing aingo teman mesan Dr. O Lamari but inong keren indong iwei negi pastor rangba kesendot mingi Reverend T. Khongji ki prabange nyen ken mau ya kini kesingu trai ke banwan bagade ka Easter Sunday Bad kijingi seng kim long su kumbangi julong hagiti yo kibalalen Henry kani kan long hagapor si posting bad hagapor si biji sting kini kilong kijing penbena kuble sibon Dong in the way. Go pa jangi bah beneng. Ngai ngoi me ko kan rat nama de kapor ka bakodor. Kapor ka bakentang atrai. Habang la yo bene shementa na kamit ka bakot ka bakentang jong me. Kat kum ka hukum belai jong me ko try, kat kum ki an belai jama try. Habang ikner kekti ko try syakami ke bakentang ke jong me ka balong kupu bat ke khuri. A try me pen kan ma ngi be ban yai kan ma wa blai. Yak jing sha shitom jong me ko try namar jong ki breu ki bajat ki baram. Isnai ko kan rat. Bagan ka por bagan yo ban kner ben shemantana ka mi ki jong ma blai. Gan long ko ta kajing pensaj bor ngi ko try kum ki khun ki bala sus pak jong me in yo amat able ye kajing thau thuma ya kajing long jing ma kan jaman sim jong i inang la ban yo amat ko try ka bor banang ya shaprang kum ki program ki stan able man sakhi ya kerteng jong me man yalap ya ka gospel jama able man pan bana ya ka tin ka ba im jong ha preng ka pateng ban reu baro able Isnai ko kan rat ban ker kunya try mengame malasus pa inda ka dor ba gas na malo lum kalbari ngin jubab halade shimat marwai ngan ai la ka jengem ngan ai la ka long ran hiang na ka bantau kun jomau Jesus Christ isnai ko kan rat lang man ka poru ila poi hakawai pat ka banta ka jeng syakri kata kalong dak jing ai ngu ko try syaka kam jome kat kum ka hukum belai jama try a nong penimbe isnai try ban ker khu pen kentang yekini jing ai ngu bing ai syaka kam ko jong ma belai try shano baka balang ke pendan kami ki ko try isnai ban ker khu ko try bakinang roi ker hai na ka banta ka kam ko jong ma belai Isnai anong tembi bikin long ru kum kicngai ngu a try kiba kiu so yak mat ket isnai jome kiba ma sham snow bha ken ko try wala ki donu wala ki mi na kikti kibat ki donut kibat ki jama blai
Isnai ko kan ra namar kata ban hikai yang lagasngi habangi ai a ko trai ka kam chong me ko trai isai a ko trai bakan mi da kaman sim a ka donut ken ko trai baba gabati yala de mat ban man sim ablai naga banta ban syakriya me naga banta ban mane me naga banta a ko trai ban yang sakhi ka teng gab em jong me habreng ne ka parthai ka kan riang mutlab atrai baba isai ban kar khu ka ki khon ki jama ablai lang bak jing ya lenti kum ki program ke stan slag ne ka prathai kar khu ki kam ki jing trai ki kam ki du ablai oi mengen yo man kar hai ko ta jing non kam man la kasngi oi ko tang in nang ru ban ai ngui me ablai ban ong kumong nor wai sam ko man sim jong atau kar khu yo try but what kalat ya jing le bha jo baro isai mengen yo ko try ne ka jing sham man sim ablai habang wan ban syakriya me da ka jing ai ka kam jong me Isnai ruko kan rad mengenai ki donut ki mensim jama kotai kat bagi sigi por ki dang sahas la kana ke kendau ablai ngi dua run lagi bai ki baduk ki ba janjar ki ba shitam aptrai ole se ablai ki don lagi jong ki jing shitam ki jing kendu atrai babam andrei metep khamba metep lot metep jana yaki kamba ki long atrai isnai ko kan rad ban ker khu yaki kumam la ker khuru ko tai keru kan thai a ko trai hapo ka temple ablai isnai ban piang yang iko kenran yai kei barob le pendap lang mana ka por ko trai galong a ko trai ka por ka bengi syam ban mengi slok da blai ka jing pensai por ka bada mon sim ba ko chme ko trai go mani ki sing ki por ki ba e ki por ki jing ale ki por ki bengi shay lam ba kla ki boro soitan bat ka pom pensai bor ngi ko trai bengi ban kner le ki tina kami ka ba kentang chome ha bengi hai ru chika kam chome ko trai ngin ai ki do not ki man sim ngin ai ka jing em chong hi ngin ai ka lori ying rong lat yang jing a trai na ka banta chong mo blai ba em ba don bor shem ti ka por banang sang ibu ti ki blai chong ma diang ru ka tan khot ka pa jing a skri ba ma be ki pop na be ki ngi pan mangi dam tengu ji sunang penembi amen. Ngi penpau ke jing songo ya itemen besan Dr. Ola Mare badi ke blai don beta ke jing lumi ke jing aingo blai un kur khui ke jing syakri ke jong pie ke kam ke jong blai lem ki samla ki ba penbiang ki kendon jog sarkar ki samla ki ba penbiang ki ni ki kor ki bor jog juk ke bementa nong elam jing ruai badi nong tem badi baro hi ke be don beta ni ke jing seng blai tu nang kur khui ngi ye kita men besan ki jongi ki balaya ai ke jing syakri ke koridor dak ba sami khu beri ke khuri rengka di pastor jongi reverend NM yang rai tu blai unang kur khu ye phi baro ngini pen waino e ke jing seng ke jongi dak ke jing ruai ke ba arspa khadwei hadien ke ni ke jing ruai nga kerpa di pastor jongi reverend NM yang rai ba in sngo bhavan saplat yengi dak ke jing kur khu pen wai wengno jingka jongka pop badum lo pensyai ke sengi ke hok baro ukun lang brot the jing it ba usha shitom ki prek plasa halom kalbri namar jonga ke jing ruai ke ba arspa wei Weng no ching ka chong ka pom ba tum o ben shai ka ski ka hong ba ro unong lang ro da ching in ba u sha shi tom ki pre pam sa Halum Calvary, Halum Calvary, Namar Jonga, Haengan Shem Jing Ta, Ka Jing Isne, Dang Ha Ki Jing, Mong Kun
lei na krung trong u ha pe leng ba ka tun kas nam rasan yanga hang ta ching men ban long klem wai shi sha ka dong ka por kas nam ding na ban san kut par ki pong chong nga un kus lai ha lord ding na nei bu qua man lam yanga da ka niken bangan point neng ini waina kokpa melekar khu yang ileng bagan ga jing syakri bat ngilamat ia ke jing dan rekat ka jame ko kan ran hadu kan ga klip mat ia ka bangin sami no na ga yeng ga bakantang shan shap dalo jong men sim ki barok ki bangil yo ban pendap leng bagan ga por kan long ga bor ia ka bani rap ingi bangin nang jan shame bat bangin nang la ban IT ladi ban penrit akmat jame hagi por barok nang ye kershan ye lau jong syakri jome pastor lambat ke jing syakri ke dan ban pendap apok laga jong ka balang oh yang ilang iwai pi iwai abangin mi no nang ni tu da ai ru baga jai ai ke badap biang tra jing Jesus Christ ke jing het ke ba phla ke ba mayanu blai ku pa lam ru bat ke jing slok ke ba ye pensat bor min sibakoi ai begini ke jing ker khu lai wai blai kini ai shong dap krai rengkat lambat ngilang hang ni iwai pi iwai rengkat lambat barok ru kiru khoj ki ba syakri ki ba pendan borame me hakari ka ba iet jongi badaka leng setelah ka perthai nadu menta bat halakarta amen.